ban nang pen khlain bat ban pen bahaya ke longkur mankor ka sengkur jana Riboy District Unit menta ka sengi ka arpo hendreu tarik upanai rempang arhajar arpo ar kalai lum lalang ye ki parakur kentup ye ki longkenyi ki longkemi ki samla kenthei bat chenrang ki khonrit bat kumjuru ki rangba nong wan shongkha ha ka kor ha ka baya kene ka jinya kendulang la penlong hak sedong sok bahala nong thamai sning ha ka bala yoru ban pensngau ya ki report trekam jong ki snat trekam baper nang ta ki report jingdon jong ki longyeng ha ka leng ka Riboy District bat kumjuru ka jingkhen jing dia jong ka jingdon jing em jong ka platengka jong ka kur la yoru ban ay ki kusnam kum ka jingpun ku burom halor ka jingla jong ki samla nang ka kur jana ban le bha ha ki jing pule jong ki bala la ru ban ay sung bha da ki momento bat ka song pisa syai dapi lahun jana ibala pas bha ka HSSLC examination ha ke juk por la ru ban penlai pai ba ya ka almanang jong usnem arhajar arpo ar ha ke bakin nong ilam kur gila penbena ba om dan kam ban siu habashim ya ke ne ka almanang menta la pelit ya ke ne kalenda jong ko jana jong ni jong subha ban ya bat lang kata jong la ingat simenta lang ro mai kan ne ke de kalenda jong ko jana jong ni la pensngotan ru ya kene ke jingi kendu jong ka kur jana dagi jingrwai bat ke jingshat jong ki khnarin ko ki han men para kentai jinglong ba pa to sei bakan nang roi ka jat ka kur tolong shisur shidur mapi kini la neki mama hiraya ki persa bakin yang halen tiba pa yoti habat batla ki rang bakur ki bolong ru ki nong kit kam ki bolwan poi ha kane kesngi ki kentup nadu ba pralsi jana ubri presiden jong ka sengkur central body uba wartan jana ubri vice president central body uba bos tarwel jana ubri presiden jong ka sengkur jana Riboy District uba James jana ubri secretary jong ka sengkur jana Riboy District uba masting jana ubri finance secretary lembat kiwe ki nong ilam ki badeiru ki longkenyi jong ka kur jana ki longkenyi rangba ki balwan poi ki kentup ru ya uba swat jana uba clean star jana uba hartal jana uba dington jana uba evangelist jana bat kentup ru ya ki kur kenthei ki bedai ki longkemi ki khon samla bat ki khon red isno ba kum ka kur ni de bat shimik bantang badai e bangan yo ban te som kawai langidon halaki jong ki thai bat halaki jong ki jaga bangi ki shong sa kane ka kur jana jongi ke badon hang ni Riboy aslo sarong ilade ba nadu basdang ngadon lang hadu menta kidang don di basa Riboy kumpoi nga parulaisin ngadon baik menta dan kerban bahagawing senam kikur ki jongi ke badon hang ni Riboy brokoi kin yawan lang bane kendu lang kum ka jeng itu bat kum ka jeng tip bangi dei sikur cicak hakan ombri mandri jongi kaptam hakan dekat than ki jongi bat kaba snow tengah susu galong bat tang hadin laisnam kaba kene ka kur ki jongi kala penlong ye kene ke jenge kendu lang bandon kene ka sengkur ki jongi hang ne Riboy kilala pendek sipun ki babha dan uta jo kur na snow sarong bakum kur ba dang mentan ki dan dap su ai tu ka awon ila benong ipara ne pesa jona nagalem ke jonga snow benong publai sipun bat na ai ru ke jing kerku ke jing kerdo ke jing ketbok yati bakin nang kiu om tang ba pisarong ma pi kum bayi re bangi puru iso sarong ye kata nagalang jonga salu ya pi bakin naman ra ya keburong om tang ye kene ka them Riboy jong pi re pinwan ra ya keburong jong kur ke jongi ke badon hagane ke dikasi padja jongi barong bat ko basu tengah kelong pumbalong handu mentah bagi kur ki jongi ki basa hagane ka them Riboy ngampat du snow bagan mi kubor bagi don ki bela snow nak kubor jana jongi banga kerenan bagane ka kur ki jongi ki baim hagane ka than ki jongi kin ra ya keburong om tang ye ka jat menteri jongi gerbang ya ka kur ka jat ki jongi
nasngau bandong ya phi kilong kami ki balong ki meina ki mesan ki pesa ki jonga ki henmen ki para ki jonga abangi im hagane ke perthei ke balong perthei jong ke jingele kamdei ke jingele tange ke jingnam ke jingstan ke jingele mata kalong ke jing sniu bat ke jing pha ki wan ban shop ke jing im ke jongi kum ke jai benriu bak ke jai benriu bak klan kamdei bak sumi ke jai benriu handai la dang mundon ke kur omdon da ke wai bat ke jai benriu ni em hang ne hari phoi ni kran sang ke jai benriu mano ka jai benriu atau kamdei ke kur ngong ka bami ni don di kur ki ba pher dalam bak kita ki kur kami ke jai benriu bak ke jing klan tu ke jai benriu kam song tang ha ko wai ke kur andrei dalam bak ke jing trelang ki kur ki ba pher bak ke jai benriu jong iru kelap tiu sapran kajing temu bat kajing kwa hir bat dik kalong ba ngidang mi ngidang bon ha kajing lumkur kajongi tingkermen skam ba kane kajing long kajing lum kajing lang kajongi para kur jong kadong riboy kandon kajing shit ben sim hangi iwe pe iwe knang ba ke ba ngi rai lang ke ba ngi yashim lang kajing bot kalong ka ba ngi tip lang kalong ka ba ngi snot lang bat kalong ka nam ta ka jing mentoy lang ka jongi baro